Kaseng ki Samla Pule ka Mizoram haga sngi thoding kala berngem ban penlong ya ka jing ya ki habaro ka wei ka Jylla ban Pyrshah ya ka jing penyeng kertong ka kongres da ka kenthei Mizo ki baya shongka bat u bomday u Mizo haka ni ka election MLA ka banwan ka Mizo sa lai pau MZP ka badai ka seng ki Samla Pule kala kentu ya baro ki seng sain perthei ba kimday ban ai tiket sha ki bomday ki pai riulum kham tam ki kenthei ki baya shongkha bat ki briu ki ba bomday ki Mizo ka Congress Party ha Mizoram kalarai ban penyeng ya ka Mariam Rangchal na lengle South constituency kala ya shongkha bat uwe unongkor kha u bala kala Kristan bat bod ya ka jingle rukom ki Mizo ka Rangchar ka de ka we na ki kertong kenthei ba penyeng da ka Congress ki we pat ki de ka menteri barim ka wan la lau pui changtu kabaya khun na aizwar South iwe seat ngilakut jingmut banyada ya ka korshor bat jinglong kerpangi Mizo na lor ka riti ka dustur ngin penlong ya ki rally hakeleng ki jaka Pyrshah ya ka kertong ka Congress na leng lei South tat hado ban ba weng no ya ka jinglong kertong ka jongka ong lang thiang 5 presiden ka MZP ka Mizo National Front basen syar ya ka Jylla bat ka Zoram People's Movement kila penyeng mar alngot ki kenthei hakani ka election banwan ka BJP ka penyeng hadu sangut ka Mizo ka don hadu pra point san phawei langut kinong thevut ka jing ya thevut kan long haka nyau tarik unai wing bat ka jing nyau ya ki vote kan long haka lai tarik unok prak